synñiang ki kmie ki kpa haba i ba khot lait kam ka sorkar. Kiba bun ka la leit sha kiwei pat. Namar kata ka daw hato ngin ong ba kata ka jingeh jong ngi kam long kaba dei? Ngi ïa kaei kaba ngi la kren ngi la leh. Ngi la rah hapoh assembly, ngi la kren, u Chief Minister u ong em, ngim lah ïa kane ban leh ei namar ka dei ba ka wan na ka ïing kashari. Ki leit sha ka ïing kashari. Ki MLA jong ka Voice of the People Party kim dei kiba bieit. Ym thaw aiñ ha kashari. Kam dei ka kashari kaba thaw aiñ, dei ka assembly. Ym dei ka kashari kaba thaw ïa ka policy, dei ka assembly. Namar kata la dei ka sorkar, dei namar kata ngi ong lada ka sorkar kam sngap ngin ïakhih, ngin mih sha surok. O ngi la shah kren beiñ ba ngi dei tang ki nongpynkulmar shnong. Kam pher lada ngi pynkulmar ïa ka shnong ban myntoi paidbah. Dei ne ym dei paidbah? Kane ïa lada ngi pynkulmar. Baroh ki nongïalam kiba paw ha ka ri India dei kiba mih surok. U Mahatma Gandhi dei, ym dei tang ba u mih surok, u shah bom, u shah pynmynsaw ban pyllait ïa ka ri India, u mih sha surok. U Jawaharlal Nehru, kine ki nongïalam baroh ki mih sha surok. Ym don nongïalam uban shong ha ka shuki khlem pat mih sha surok, khlem pat shah shitom kylleng kylleng ki ri jong ka pyrthei. Hynrei kine te ki sngew ba mih surok ka dei ka kam poh imat em. Ha ngi kam dei ka kam poh, kam dei ka kam ban lehraiñ ba ngi mih ban ïakhun nongthoh paid. Ngi la mih, ngi la shah thngan. Kam dei kaba suk ban shah thngan haduh 221 kynta, kaba suk seh ban shah thngan 221 kynta. Bad haba ngi shah thngan kam shym la leh noh ei, ka sorkar ka la pyndem, la thaw ïa kata ka expert committee. Bad mynta ruh ngi ong ba lada ka sorkar ka pynslem, kam pynstet hadien kane ka MP election, ka VPP ka lah ban rai ban ïakhih biang halor ka reservation policy. Ko ki paidbah beit, namar kata daw u paidbah u ïohi keiñ ba kane sha ka dei ka seng kaba ïeng na bynta jong ngi paidbah. Ngin ïeng, ngi la pynher shibun ki shithi sha ka sorkar. Ngi la pynher ki shithi wat sha ka sorkar India na ka bynta ki mat, na ka bynta kita ki jingdonkam jong ka jaitbynriew bad kane ka jylla ka jong ngi. Kumba nga la ong ïa phi, kane ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Phim lyngngoh mynta kat shaba leit, kat shaba ngi rung ki jaka kyndong kano kano, ki khynnah mawsyni ïa ngi. Kata ki kali jong ngi ngim pat teh lama haduh mynta, hynrei ki khynnah mawsyni ïa ngi. O prah la wan, o prah la wan. Hau prah, hau prah. Ki khyllung ki bym pat lait tang ban kren ruh, shisnem shiteng, ar snem duna, masntem jingwa, ki la khih ka met kumne, hau pah, hau pah. Ka dei ne ym dei kata? Kane ka dei ka mayan Blei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew lyngba kine ki khyllung kiba dang rit, kiba dang khuid, kiba dang hok, ba ka jingkyrmen ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Ka jingshngaiñ na ka bynta jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Hato ma ngi kiba la heh kiba la san ngin leh bym patiaw, ngin leh bym suidñiew? Em, nga ngeit to. Ïa, ngin ïeh noh ïa kita ki seng kiba ngi ju don baroh shi katto. Nga ju ong kat shaba leit, ym dei tang ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kiba ïeit ïa ka jaitbynriew, kiba ïeit ïa ka ri. Nga tip don shibun ki nongkyrshan kiba don na ka HSPDP, kiba don na ka UDP, kiba don na ka NPP, kiba don na ka Congress, kiba don ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei ki don ha ka seng ka bym don ka jingsngewkhia pat na ka bynta ka jaitbynriew. Te balei kein phin shong sah hangta? Ale seh ba ngi ka Voice of the People Party, ïa seh ngin ïa ryngkat ban tei ïa kane ka ri ka jong ngi. Ïa seh ngin ïa ryngkat nangne shakhmat ban khleh pat ïa kane ka jaitbynriew bad ïa ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi la ïaid ryngkat ko ki paidbah beit jong nga bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngin ym babe da lei lei ruh em. Nga nud ban ong ïa phi ba lada phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, phin ym babe, hynrei phin bynnud. Phin bynnud. Namar kane ka seng ka la mih dier por. Ka la dei ban mih naduh 10, 15 snem mynshuwa. Kan jin da long ka jingkyrkhu ïa ki khun ki kti ka jong ngi. Hynrei balei kane ka seng ka mih dier por? Hynrei ym lei lei, ïa ngin ïa leit, ïa ngin ïa tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O ki paidbah beit, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ma nga u Bah Ardent nga tip ngan ym lah ban im sah. Ngan ym lah ban im, ngan hap ban ïap ha kawei ka sngi. Ngam tip la U Blei un ailad ne em ïa nga ba ngan im tymmen, ngam tip. Hynrei tang kawei nga tip ba ngan hap ban ïap ha kawei ka sngi. O lada ngi phai sha ka jingïap, ka long kaba sngewdiaw lada ngi peit sha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi duna than, ka lyngkot than ka rta jingim jong ngi ki Khasi. Duna ki 80 snem ha ki shnong ki thaw jong ngi mynta. Duna ki 90 snem ha ki shnong ki thaw ki jong ngi mynta. O ban ïakren ïa ki 10, ki 100 snem lei la ñiar ban lap ban shem ha ki shnong ki thaw. Te nga ju pyrkhat marwei, nga ong to lada ngi nang ban im, lehse baroh ngi im ryntih 85 snem. 85 snem lada into ïa u 365 sngi, mut ngi im tang 30,000 sngi ei ei ha kane ka pyrthei. Tang 30,000 sngi ei ei ngi im ha kane ka pyrthei. Lane 7,44,000 kynta. Ngi kwah pat ban klun lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi kwah ban lum lut ïa ka spah ban knieh ïa ka hok jong kiwei ruh. O ka Voice of the People Party kam kwah kumta. Ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngim kwah ba ngin klun ïa ka spah. Namar kata ngi ong ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kin ym lah ban treikam kontrak, kin ym lah ban treikam supply. Namar wat ïa kata ruh la knieh noh da ki MLA, ki MDC, ne minister, ki briew kiba don ha syndah jong ki, bun kiba ju treikam kontrak, kim ïoh kam kontrak, kim ïoh kam supply shuh mynta. Namar la trei hi ruh MLA ruh minister, lane tang kito kiba don ha syndah jong ki. O ki paidbah em, kaba kum kata ngim kwah. Namar kata kaei kaba ngi kwah ka long da ka long ka mon ka jong U Blei. Shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, ngi kwah ban i ba kane ka jaitbynriew Khasi ka ïatylli bad ka khlaiñ. Ka long ka jaitbynriew kaba ïatylli bad kaba khlaiñ. Shuwa ba ngin leit na kane ka pyrthei, ngi kwah ban i ba ka ri Khasi jong ngi ka long ka ri kaba riewspah bad kaba shngaiñ. Haba nga ong kaba shngaiñ ngam tip shane ïa shong syier ne em, hynrei don ki shnong. Haba nga wan na kine ki sngi, nga ïakynduh ïa uwei u paralok shatei shapoh Bapung. Ngam ju ïakynduh shuh ïa u da ki bun tylli ki snem. Mynta kane nga la ïakynduh, bad shuwa ïa kata nga la i ha ka mobile, ha ka YouTube channel, ba u la sdang ïa kawei ka kam pat. Namar ba u la shah khang noh ka kam tih dewïong. Hadien ba la khang ka kam tih dewïong, u la sdang da kawei pat ka kam. Bad ynda nga ïakynduh ïa u nga ong kumno, ani nga i ka biang bha mo ka kam ka jam. U ong shano ba nga la sangeh ïa kato ka kam mynta. U ong balei? U ong namar ba jlei eh ka nongtuh nga shah tuh. Man la ka por nga hap ban sangeh noh. Mutdur ma phi hap sangeh noh wat ïa ka kam kaba ju trei. Te ko ki paidbah ngi kwah namar kata lang ban i ba kane ka ri ka jong ngi ka long ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Kata ka dei ka thong, kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ngim ïakren shuh ïa lade, ngim pyrkhat shuh ïa lade. Hynrei ngi kwah ban saiñdur thymmai ïa ka lashai ka lashisngi jong ki longdien mandien ka jong ngi.